Perlak sesen ngapeng sumbai pi shakana channel mentak sing kwa ban kran ya ka we kamat ka bakta ya ka koi ka khia lang ba ki jingbam ki bangi bam ladang im sumar bhai lade balada ki no yalam jing ikim sim chiana ka banta ka koi ka khia jong ki breu jong ka jalla kan sapoi ka por ba ki khar bar jalla kim salia ban ai da ka biru ya ki jingbam bun ki breu tang man kamai pisai lade kim per khatshu ya ka koi ka khia jong ki pai ba Dangshan ha kecing le jurep jeng MDC jeng kemelim ikong ai bandap lin hayodo lalap ye ki dukan shet jing bam ki bale se bet ki bale jabo klam na perkhat ya ka koi ka khia jong ki nong bam badangshan iwe ikong lalap ye kecing don ksanya pizza blathet na ka we ka dukan ka badon ha khandailan banangta iwe iba e bale thet jing bam na ka we ka dukan khar ka badon halai umkhra uyo da kecing bam ka bla smajo bat kam kut tang ta hadin ba ka deputy food and safety jong ka jella ilet ben khandra ki dukan jong ki bar jella ka lalap sautli ki dukan ki bale jabo bat ki bale se bat ka bakta ya ka koi ka khia jongi ki pai bang perlok nangi kran ka jing shisha bun ki dukan di jingbam ha meghalya kimlong ki bakhoj ki basuba kimlong ki babha ban bam bat khamtam ki dukan jong ki bar jalla kimlong ki bakhoj kim jubut ye ki kandan bala hukum dangi pe ki komra shet jong ki kelong thek kum ka jakana la bat ya ki jingbam bala saru ki disha ki customer bat khamtam ki klat di ki pelai sha bat ki piang bam kim ju long ki bakhoj kane kanwan ra e ka jingpang lada ki jingbam ka bangi bam kimlong ki bakhoj kanwan ra e ka jingpang penher kpo ka jingpang tai phoj bat ka jingpang su ki khna ret ki temen ber ki kenthe armet kin mat ye ki jingye ka bakrau katkum ki expert ki ong ba ki jingbam ki bejabo ki non ra ki jingpang ka bejur ha ka jala jungi ke ai ka bagi de ben le ngi de ben pikir bha habang ni lej bam jingbam ha ki dukan compare lada ki jingbam ki tat makna ru Henry haba ka rukom sher jungki kamlong ka bakhoj ni de ben kier na ke paladang ilap ye ki dukan ki ble se ni de ben aida ka complain khnang ba ki weru ki ble bam ki laj na ka jingpang bat ka bakhadu ong ye phi lada phikwa ble bam let ben bam na ki dukan jong ki para khasi namar babun ki khasi ki dang le khoj ban ye ki bar jala bar kalong ru shi benta ben gitew ye ki para do prasnam ka perthe menta kamlong shu ka basingan ka ai ka bangi de ben le kalong ben pikir ben long ki bastan ki bretang ben yo nong yala de kim khen shu ye ki wei lada de ha ka bam lane ha ka no ka kamru bat ka chingker pat ye ki bede pet ye ki food and safety ki de ben le jure bat ben checking man ki dukan ban man kapor khnang ba ki breu jong ka challa ki yo ki chingbam ki bkhoi